te mentang nora shipi ka wei ke jinga tu kana syapang u Bruce Lee ude wei u aktor u bapaunam haka pertei hibaro ka wei hakisngi ki por ki balalikno bat ude tang ma uta unong karet lani unong karate u bapaunam hakisngi ki por ki ba menshwa bat ladangi pai bat ladangi pek ki film ki jong ngili yo ihi ya kata kasap ka ba ma udon balong la khai une u Bruce Lee de hapo San Francisco kabahapo ka USA bat ka jela California bat de ka arpu nyo tarik jong ubnai no pra ha usnem khat khandai spa saupeu bat hadin ba ukpa ujung ula khai u Bruce Lee hangtai hapo ka USA ula wan lampat yu hapo lakari hapo Hong Kong bat ula he ha ka jinglong khna ka jong hapo Hong Kong bat ula shimru ya ka benta ya ka ban akflim hapo Hong Kong bat une u Bruce Lee laong usngeu tenat ban shim ya ka benta ban agang lane ban longkum kisai ya ka ban sho ya ka ban yadat haki surok haki lenti ki sengkin ya ka ban shimta hakita ki film ki bama ak bat long ukpa ujung udei uta unong ruai upera bat long ka kemi ki jung bat ukpa ujung Kim ngeu tenat u Bruce Lee ba un kwa ban teng kata ka kam ka jung ba un long kum uta unong aksat bat loong une ukpa ujung ule ya lambiang u Bruce Lee hapo ka USA kari ka blakha une u Bruce Lee bat long ula lek biang hangtai hapo California bat de ka karta ka ba khatrasnem ka jung ula sing ya ka academy lan ka tenat ajing hikai hangtai po USA de husnem khat khandai spa nriu pusau bat long kane ke tenat ajing hikai ki jung Bruce Lee kala kiu step ba hakisngi ki por ki bamenswa ki bon ba ki briu ki wan hakane ke jaka ai training ya ka ba uni Bruce Lee ulong uta unong hikai hakisngi ki por ki balalekno bat ladangi pai iki film ki jung ulong ubat tebet hadu kata-kata batlong uni Bruce Lee kat padang yak kisngi kipor ulanang kiu step na kawai kapor sya kawai pan bat udairu unong yalek kai NBA hakisngi kipor ke ba menswa hanrei ka ka basnusi ngalabanong khamtam kinong kershan ki jong bat khamtam ya baro kawai ka pertei ya ka jingkhat ka ba kendit ka jong tang haka karta ka ba live ko arsnem bat u Bruce Lee ula klatno nakane ka pertei de ha ubnai Julai ha usnem khat khandai spa nyau pulai haka arpu tarik bat long uni u Bruce Lee ula klatno khamtam ula ino no ye ka ba ik ka ba thon bat ka ying ka sem ka jung bat khamtam ya baro kinong kershan ki ba ik ki jung haka jing im ka jung ne u Bruce Lee bat long ka pertei ka kendit sha ya ka ba une uklur aktor uba paunam umino lani ino no ya ki parlok ki jong hakisngi ki por ki balalek no bat une Bruce Lee laong baki dau ki mi bonjat ya ka ba ma uklat no na ka pertei don ki baong ba Bruce Lee ula di umpalat baka penlong yu baka jabing ka jong kan sma iutung bat kane ke jing sma utung ke jabing ke jong Bruce Lee ka de na ke jingpang alergi bat lo ongru ke samla ke jong lane ke tengah ke jong hakapor ke ba maka kadang yayat bat ka ong ba u Bruce Lee u klan palat yakata ke jing di ke jong hakipor ki balalekno bat ki don pat ki baong don ki bru ke bawan ni ke ban le sneu ya une u aktor bat ke pertei ka dumbun hakaba une u Bruce Lee ula klatno nakane ka pertei hakipor kiya kibalalekno bat une u Bruce Lee laong kanam ke jong ngilayu isai bawat akane ka jela ke jong iru kanam ke jong Bruce Lee ka senshar bat ka paunam hakipor kiya kibalalekno bat long une u Bruce Lee hakito kipor kisngi kipor kibalalekno ngalaban ong ompat don social media kumbadon mentah
Rela dangi pai ki por ki ya ki balalik no kadon tang ka TV lani ki radio Andrei ka nam ke jung u lapen priang ya baro ka wei ka pertei badai uta u aktor ba pau nam ha ya ka ban karet ya ka ban karate ha ka jing im ke jung u Bruce Lee bat une u Bruce Lee laong ha ka jing long samlang la ban ong u klat no na ka ne ka pertei bat ka ne ka tengah ke jung u lani ka ying ka sem ke jung u kimpoi kan mau eru em ba u Bruce Lee un ino no ika ying ka sem kham tam iki parlok ki jong u na ka wei ka chaka shika wei pan bat long une u Bruce Lee haka jing im ka jong u ladang yiwat ika jing long jing man ka jong u deiru u briu u batibriu u batiblei ba bat u deiru u briu u basngeurit ba haka jing im ka jong u bat u deiru u briu ba ri kendong ya kata ka akor ya ka jinglong jingman ka jungu ya kata laong bengiliyo ni kita long kubor ya ka ba ka tengah ka jungu kali yathu hakipor kiya kiba lalik nyo batlong une u Bruce Lee ka jing im ka jungu ula ino lut ya ki parlok ki jungu bat ula ino lut ngalaban ong si simpan ya kita kinong kershan kiba rabba ki jungu ya kata kasap katalen kaba mau upen pau hakiya kipor kiba menshwa batahkan ni kapor kabamta ngam syam ladon shibun kibanta ye kaban wanra ye ka story ke jong une u Bruce Lee oi une u Bruce Lee u deisha tang mau uta u aktor u ba paunam ha hakipor kisngi kibala lekno bat kidon kibaong u Bruce Lee ulayo ye kata kasap ke jong u deina kamiao bat kidon pat kibaong ulayo na ubseng hakipor kiba menshwa kimi kikana ya ka ka ba ublay ula ya ka sap ha une u Bruce Lee kidon pat kibaong uyo ya kata ka sap ka jung u ba udon hi ha ka benta lane ka jing im ka jung u ya ka ba ublay ula hu bat une u Bruce Lee laong u dei shisha uta u legend ngalaban ong ladangi pai ni ki wei pat ki aktor ki balong kita kinong karet hadu kini kisngi kipor kiba menta te hakane kapor kabamta nga kerpat sisin ya pi kum ki pardo ki parsnam bakumno ba pinla ikban kershan radba ikane ke channel ke jonga na ka wei ka por ka wei pan bakumno kane ke channel nalaying kandang la ikban penmi iki jingya thu khana iki true story lani kinu ki jingya thu khana ki ba pensngo tanat iki jing im ke jongi iwei pe iwei te hakane ka por kabamta nga kerpat sisin pat pi kum ki parado ki parsenam share like bersubscribe ya kan ke channel ke jonga na ka wei ka por ka wei pan khnang nang la ban wanra iki wei pat ki aktor la ne kinu ki jinga thu khana kat ka ba ka channel na la ying ka snubit ya ka ban wan ya ka ban pelaj happy kum kinu kershan ke barapa te tang kini ki kentin ke bakhendiat kublai shibun